Myntri Rangbah Conrad ki Sangma ula Plie yaka hall Auditorium bathymmai Jong Royal Global University Assam haka nyau tarik Nailar haka jingdonlang Ashok Kumar Pansari Chancellor ki nonghikai bat ki Samla pule Jong kane skulbah haka jingkren Conrad ula ong ka jingdon ki skulbah ki bala pynbiang nadong shadong ya ki jingdonkam Jong ki nonghikai bat ki Samla pule kalong ka jingmyntoi kaba khraw ya ki Samla kiba mynta bat ya ki bandang wan ula banjur ya ki jingdonkam ban pynkhlain ya ki jingwat jingtip benya research ya ki babon ki phang jing start khnang ban wanra ya ki jingkela ban tip kham benya shushu ya ki jinge bakane ka than kaya kendo man kapor ulayaro ya ka jingtrei jong kane ka skulbah ka bala ai ya ki jinghikai ki bajiliu bat bakensai ki bayar rengkat bat ki wei pat ki skulbah bapaunam haki wei ki Jylla bat ki bayar rengkat dor haki wei kiri ka jingdon jong kini ki jaka pule ki babiang ki tei ya ka perkhat perdan jong ki longden hakani ka than ki ban yarengkat reng bat ki skulbah haki wei kiri ka perthei ula ong Myntri Rangbah ulaya kranru baki Samla pule hakani ka sngi haki babon ki phang jing start bat jingtip